Nyngkong kin ong u khun kata u. Ka dei. U ksiew kata. Ka dei. Te ka nam sniew, ka nam bha, ka leit sha ka kmie. Ka kmie barabor ka long ka rap jot ïa ki khun. Ka rap jot, nga tharai phi sngewthuh. Ka trap kaba la jot, wat la da kaba la jot sa kano kano ruh shah kah beit. Ka mut ka kmie ka long kumto, ka rap jot kaba kah beit ïa ki khun, kaba kdup beit ïa ki khun, wat la da ka kmie bapli ka la jot rathai. Ha ka jingshah kren jong kiba bun kiba lang. Ki kmie ki kpa ki dei ki blei ha sla pyrthei. Hynrei kynmaw ba kumba u banajrong um shym ïehnoh ïa ki jingthaw jong u hangne ha sla pyrthei. Kumba u nongthaw u khlem shym la ïehnoh, u khlem la ïeh shrah ïa kane ka pyrthei. Wat ïa kito kiba la leh pyrshah ïa ka aiñ ka kanun, kita ki kyndon kiba ma u u la phah, kiba la leh pyrshah ïa u, u khlem shym la ïehnoh. Kumta ki kmie ki kpa jong ngi ruh ki khlem shym la ïehnoh ïa ngi. Hynrei ki bapli jar jar ha la ka mynsiem ki duwai. Ki duwai namar don kawei ka poetry kaba nga thoh, kata ka poetry ka dei ka jingïeit i mei. Nga ong ba ngam pat ju sngew wat tang shi kynti ba kin ong khun nga ïeit ïa phi. Hynrei ngi sakhi lyngba ki kam ba dei mano ïa ngi ba ïeit tam. Lait na ki kmie ki kpa ym shym la don mano mano ruh ban ïeit ïa ngi. Ki kmie ki kpa jong Bah Deng kim lah ban ïeit ïa nga kumba ïeit ïa Bah Deng. Ki kmie ki kpa jong Bah Lung kim lah ban ïeit ïa nga kumba ïeit ïa Bah Lung. Ki kmie ki kpa jong Bah Rit ne jong i Kong haba hangne kim lah ban ïeit ïa nga kumba ki ïeit ïa ki. Te dei hangta kan ngi sngewthuh shai, wat la da kim ong re nga ïeit ïa phi ne. La don ne ba i mei jong phi ki ong nga ïeit ïa phi khun. Shi kyntien ruh phin ym pat ïohsngew. Naduh ba ngi la ïaid hi, ngi la nang hi ban kren mei kren pa, ngi la tip hi kaba dei kaba lait. I mei i pa im ju ong re khun nga ïeit te khun ïa phi. Kin tim beit, hynrei balei ki tim ïa ngi? Ngi sngewthuh ba dei ka jingïeit. Lada ngi pang ma ki ba sumar, lada ngi jah miet shangne, balei kata mem pat ïa poi.